Kubleye pi baro ki vivor session pan hagan ega video ngan ye pe hakabe di bat kawin na ki application ki ba kongsan bat ki badon tam tam na ka banta jung ki nok shong shong kata na ka banta jung pi ki kemi ki pa ki ba haying hasam lane ki henmen ki para ki badon ya kini ki ba haying jung pi ki ba duna dukotmen mo kita ki badai ki disability. Ti kino ki yeng ki sem khasi na po kari kasi bacaintia. Umjuru ki garo ki lang ya kanir mo. Ti lada pidon ki bahaying hasem lane pide ki mi pa ki ba pe ga video pidon ki kun ki ba don jingduna ha ki department ki ba pila don lupa lane ba pila apply ya ki certificate duna department pila yo akti but ki bala let ya ki jing pule ki kum kini ki jing pule ki bangan sapen ye pi ti shim ya kani kalan kani ke di kalan ka kabuk nang ba nagaleng jong ka sorkaru kalapan kre na benta ki scholarship man la ubenai na benta u arhajar arpsan arhajar arpun reu tekat kum kini ki kelas ki ba la batai hang ne te la da ki kun jung pi la ni ki bahaying hasam jung pi ki la let hai kini ki kelas let no wood na ki civil hospital ki bajan ki jong pi shim ye kini ki form pandap ba let submit no mo te ya kini ki form phila ban yo na civil hospital Shillong civil hospital Nongstoin nang ta civil hospital Mairang nang ta na civil hospital Maukorwan civil hospital Tura civil hospital Jowai pan baro khatwe chili ki district ki badon hapo kastin Meghalaya pat kumjuru ki wei ki sub center ki la ban pha lada don ki bapan yakum kini ki judge form tenamar katang ong ye ko ki paralok ko ki pai ba kari kasi bajen dia lada sai chi sen nong lada phi don ki bahaying asem jung phi wat penlen no e tang ba phi dei ba ki bahaying jung phi ki ba don jing do na hadu kon met ru ki dei ban pendet ye ki ne ki jung pule de sngap ha na ka benta ka government application for disability na ka benta ki ba do na du kon met scholarship form for class 11 onwards for 2025 to 2026 nakabenta ka scholarship kino ki baduna ya ka department ki bala shong ya ka class 11 la ni class ka ba khatwe shane mo kila ban apply nak benta kini ki scholarship sabha ka amount of the monthly kin IAP man la ubanai kani ka scholarship sabha nak benta ki khna lane ki to ki khon samlai ki ba don ki jingduna department la de ha kano ka jingduna ru mo priang bai wei ba pidon ya ka certificate class 11 and class 12 ki ba syong hakine ki class pinyo arhajar hakashibanai mo arhajar hakashibanai nangta graduate level degree nila banong kila banyo hadu lai hajar tangka shibanai ban nakabenta ki postgraduate ki bala late MA ane MSc but hangne ngala mention MA MEd engineer LLB but kiwe kini kide ki postgraduate tena pun tang kini ki postgraduate kin IAP sau hajar tangka shibanai nakabenta ki disability mo panmau ba umdere mga mo pi ki babit babyang na dong shidong rebopli nakabenta ki to ki badu na di nakabenta ki professional and technical course pade kata kibalit ya kani ka course MPhil PhD MTech MBBS bat kiwe ki professional course te nakabenta kini ki kun samla kinyo hadu san hajar tangka shibnai te lada pidon sa sen nganong wala da ngaban keju shigeju ru nganong pila da pila pet ya kani ka video lada pidei ki mik pa pidei ki ba haying hasem ki men para lada pidon ki ba don jingduna du konmen hapo ki ying ki sem ki jong pi let pan chimi gni ki form apply na wood namar kan dei ka ngat ka kabu na ka benta jong ki te katno ka dei ka jing yaram nam ta jong ki lada yo ya kini scholarship man lo benai
But ka application forms kador changka kadai tang approve tangka late na ki civil hospital kumbangala depan batay mo. Kali na kita kinong tri kibadan ang tay pan sa submit ki documents barokot ki documents barokot mo nadu ki qualification nadu katu ka disability certificate nata ki dur but sakali nang tu na po office kiba issue ya kani ka application form mo. For available pila ban apply but pila ban yo ya kani ka form nadu ka arpusau tarik November la ada yo mo la da pilih no mentaru nadu arpusau tarik November hadu khatway tarik December ajar arpsan page bah mo hadu khatway tarik December ajar arpsan pidang la bande hadin ka khatway tarik pinam la syuban apply nang mentaki ni ki scholarship nak mentaki disability kino ki candidates lani ki applicants ki bakwa ban apply nak bentai kini ki course kila ban apply tang kawe no tang kawe be pimla ban apply ar lai tili shubu mta pila dep ya class 11 class 12 pila lai graduate pimla ar ban apply lang bro artili kata ka jingtumu lada pila dep graduate le betang ya graduate lada bidang don hakan ni class 11 12 le ya kati lada bidon haka post graduate le ya kane post graduate pimla raban le ya kini artli wala da pila poi haka post graduate ro bat kumju ru professional courses kini kita kilan ak da jung pi baro ki baduna du khotme shim ya kane kala lada piru pi pe ya kane video ong ya ki bhai nga sam jung pi let man shim ya kane ki form na ki civil hospital mat pendam na kabenta bapinyo iki jingyaram man lau benai na kabenta usnem arjarap sanban arjarap hundriu titang katahi hakbaya dei bat keni ke kubor ke bamenta na kabenta jungpi baro ki ba duna department nga wish you all the very best na kabenta ki jingpule jungpi bat kamtam bapinyo ya kani kabha kamang tengka kabala penbit pendiang da ka ministry kabadi page ya kini ki disability kumapi baro kublai shibun ban nangyay kiw hagi jungpuli jungpi ngin say kunuk ban hakuwe ke video